Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ki nongrep na ki shnong bapher bapher kiba hap hapoh ka Laskeiñ Block ki la shah shet ha ka office District Horticulture Officer kaba don ha Laskeiñ da kaba phah wan ïa ki ha ka 7 tarik u Jymmang 2005 ban wan shim symbai, hynrei haba ki la poi ha office pat ym don nongtrei. Katkum ka kyrwoh khubor ba la phah da ka seng HNYM ka la ong ba ka office ka la ai da ka slip ïa ki nongrep ba ki dei ban wan shim symbai ha ka 7 tarik u Jymmang, hynrei haba ki la leit ha kane ka office wat haduh ha ka por 12 baje ruh ym don nongtrei. Ki nongrep ki la pyrshang ban phone sha ki nongtrei katei ka office, hynrei ym don ba jubab ïa ka phone wat haba ki la pyrshang bun sien. Ki nongrep ki pynpaw ka jingbitar halor ka jingleh jong ki nongtrei kane ka office, namar kam shym la long kumba la bthah ïa ki nongrep ban wan. Ka HNYM West Jaintia Hills ka la kyntu ïa ki nongtrei katei ka tnat ba ym dei ban leh kumne nangne shakhmat, namar ka ktah ïa ki nongrep ïa ka por bad ïa ka bai leit bai wan jong ki nongrep, khamtam kiba wan na ki shnong kiba jngai. Thad sngi. Te la thad sngi katno u rukom bai lut bai kari lei thad sngi? Te man phi em re ei jingtip ki u to wan nem em sam kho ki. Em sam kba ki. Nga la dai tip, dai la ha nin ru dur bun bun tong ki bistar badang bai. Phi lei nu chnong phi kong? Nga ka lynti nga kan pa ba ka lei tai. Ka te ba lei no mei, lei nu chnong. Phi la dei buk kari hi ne mo? Madai men ong hir mestep dang wai ine la hir ka. Sap ro pynlut por pynlut sngi ini ma tong la thok ïa kba ïa dok la em dok la ma. Hala nu kong. Thangraiñ de. Thangraiñ. Ka dei buk kari mo?